Nga tharai pi itu bah ya ini inong shad reels. Bat kai ka ba ito hakmat ka video. Pej bah ka ba ito da Kyntien Sih. Pila bancak hapo ka Instagram jeng i ka ba ai kerteng Queen of Ram. Kalong ka bam iya ha bat ka basau kata bah ya ka jaj benreu Khasi jeng i. Le se tangna ka jingdan ka to ka ningut kiba comments ni i. In keren da Kyntien Sih kumne. Ya kejaj benreu Khasi kebam iya hab namar tangna kebenta ki kato kaningot balai ban keren Sngew ya kakerteng Khasi da Kyntien Sih. Hato ini inong shad reels yelade isa hae menta kamde tharai hapo ari Khasi. Saya komen pi kipaj ba kabriu hnyau trap Sngew kumno ya kini Kyntien Sih ba ini inong shad reels ito hakamat ka video yangi kipara Khasi.